Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Wat hadian balakut no ke election ban jethma ye ki MDC ki ban mikman sya ke yeng darbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat baladap ru ke jing nyo vote Henry nakaliang u MDC barem jong ka Nongkram constituency uba HS Sela ubalong ru CM jong ka samai balakut dangshen udah beteng ye ke jing pensai halor ki daw ba om syam la ye khonshu ye ki election MDC da ka ba ai daw ru ba ka dai ru na ka jingjor palat ke jing thong pisa haki election ki ba haki ni kisngi ba menta Kemanglapan pauteng apakah saya makin untuk berubah ladaka one ka extension ya ka house hari ulat dia ban IT no beda iba tinwel ku CM namar hakat ku por bangi thau ya kan ka isi ka batmai kaladan ga jing kren jong ha badi ba tinwel ka banga ngala ai la ka kintina kalau balada ka one ka extension tu ban IC tinga sukmen ko maka la poisi ba tinwel itu IE but mungkin be ilong kumu chairman jongka council ru ni isi siapa ke performance ni kalau ke tam mani hui penyat bah kumu chairman but ilong beriu ba long gentleman siapa pedengki MDC buat ya ke ya keren ulong gentleman beriu but ulong serious ya kena jing keren ni hikam di wat ilong beriu bas ngap ya kijing ajimut bat kijing ekrelam bat wei ki kumtangi ngai ba ini ke isi ke bat mai kan sa la ban te bun ki hikam de hakabidi bat ki kam jongi ki badang sa kolom ko ba hui pengi sutna kolom gobernur ula priam ba ya ki bill di ban submit by direction ban ya bi kat kum bala tho apa constitution kata ka schedule ka paragraph 3 4 6 paragraph 8 10 apa am ni bersubmit be ya ki bill jo hadis council show governor but komjuru haka di rules teknik kala pensuk ya kini isi ke bansawan markan long be kumta namar ba governor u yathu ba ke jing tu ju ko long ban ya leng ba ka DCA ka long na ka ban ta ban pun klo ya ka kam kan poisi u but na sen ringi omngi kata kam trikam mar ba kin habut be ya ka ik balad dan po ka constitution ko mut haka schedule dikunta gubernur kini sin dai ko khaddu ula pediang ya ni di bagi community ini ki bil ki ba dambul ki bedang sa menta bedang de benyo ya ka asen kemun nakalian jong di ka isi rukan budin kamtam kini ki de ki MC ki bladon lepahi lalu ni ka isi barim kalau teli ki bil sakot ki bun di jempol khoi ki tu bengi pas mun kini ha ko ka house ni ki ba ni thamai padon ko be ko bala approve UDP ngi ikam manse hi ban haple ikani namar ba ki bun ki leader ki ba job akhini ka MDC tinrei ngam tip kumlu kan trikam kani tinrei melong mentak mun ngin hape ken ya jing trikam jong u CM bakila bu mai kumi ba tinwel dei la ban perform ha te kan kami ban pen khi ye inanta namar ba kan dan sibun ki kan chong ya ka performance ka ba ibatin wel kumsi amin ai berkat pada isi ki jongi di jing sya kata ka jingbu pat ban sawan singwei din wei gitu di keempat judang ke jing pen kre lepa ku kata jadi ka sin ka baningkong di ngit ba trai la da kia nomor ba kia bun lak tu yo kala banong ngam la banong tam balong ka de ka sin ka baningkong ba ida pen bawa pai ba dan habwan da ka rotation kapag santang hi kadi ka autonomy jong ka district council ndi tang jong ni bro like li ka district council ha bro hi district council butan po north east ka autonomy jong ka autonomous district council hi de ban maintain kata kadi number 1 but ka appeal jonga syaki MDC baro ar kunangut ki ba job menta ba kinom compromise ya kani te ka bomnong re compromise tang compromise kemun kala lek no kata ka jing temu ka jing ai gerpang ka schedule ka long kum ka constitution within the constitution di ini bensutu ba ya ka law making body hi la ka council dan ka assembly dan ka parliament judan munu bala ban examine ya ki bill joki la ka district council ka ben poi be governor
la stang la kalong shabar juga constitution di shabar juga six schedule kata gubernur laban IBM dekat message po ka council wa kini kalong obviously kala pating tingkren kalong shabar ndrei lain nang ta kamot kinum dan ada kawai pat kalinti la ka pas ke assembly dan da kawai pat ka secretariat kaban dan mechanism da kawai pat ban study ya ka tu ka bill namar ba ki officer ila da kade ya ka bill jung ka district council ne ka bill jung ka state government ne wat ka bill jung ka parliament ru shanu kan le tapi hab tabian da kawai ka central secretariat ban puli itu ka mechanism ka office jung u president jung ka India kam dan ya kata di nakata ka daw kamut ya ka bill hi de ban island but ka ba ka India ngi sutna ngi ki four pillars of democracy mo idon ka legislative ngidon ka executive ngidon ka judiciary bang ngidon ka press mengyong di menta ka ni la ka dan ka du ka jim ka jong ka legislative ka dei ka judiciary ka ban le ka mu ki thawi ka tu ka anti defection law di ri hapot ki apply ka hanga ban disqualify nga dan ngala studi bang alaba ka tu ka jing thawi ka tu ka ain ka long shabar jong ka six schedule namar option dan provision ha ka paragraph 2 bapila ban thao ban peduna ya ka term jongki elected MDC maka parliament ka omba an elected member shall remain in office for 5 years unless the house is dissolved tang kata kawai tina tada mla ki thao na ga tu kala examine ka state government la approve ka law department nding appealish ka high court ka strike down ka high court ya ka tu ka act dikadu ka arba pass ka this council ru ta kalong shabar hi kamut kalau agree ya ketulah ni any person can take it to the court then kamdan kam ya state government bahkan shibi ya ketulah rule juga ban ex America kamdam ka paragraph 12 AA kalau kren syakidar if a law made by this council is repugnant to the law made by the state the law of the district council to the extent of repugnancy shall be void kamumut ba a bill should be allowed to become a law after that kamun kan rakat bagai jahan tu dikata ke extent of repugnancy ru kadai ka high court ben determine omla menu patru omla ka department jongka state government mene uske tri la kuninga bakala poi ka city ba ka central government kala apply chis pa khrui krur na ka benta lightly ki district council ki to ga special assistant tika kani kan de jong arja khat pra arja khat kan dai te kamun ka ki HC kala kumnu kan yo hi ka sanpu arkruri nang tu ti kani ngila di benyo aswa kani ka election dan re kidan ka tu ni jing wit nam kimla ban pendep kam na po na Delhi nanti tan re hi bri jongi kila election kam tam hapo ka jing trish tom jong liu ba penyan MDC mengila introsiu village Delhi trish tom nang ni na secretariat tu ban biang ki ko isla di tendai mentah kamu kalau poing lah sutunan wala dari kini hi kamu simpoi hak por ke biang ban pri kini hi MDC bun hi rem la wan ke tu le sinam tajung kiru kinjin dala kham ya long de kawi pat te to kum le pat kini ki batma hi la don bok pat te kini ke isi ke batma mentah kan haban tristet ban dep kejing mang ya gitu nam taban pia nam takan council asset ni kan ko belai ci MDC scheme tiga mun kini ki MDC ke SC barim kala along ka blessing ya ni ka isi ke ba thamai MDC ke ba thamai Kani ka pisa kan dong labana state government. aku mau ka julong hi na central ki pa state government tinang ta hadir bukila submit ya ki scheme kita kan supply ka state government